Ka jingkentu ke sorkar jelas sakinong rep ke sinong lapangap bakin kiar shwa na kakam ot kaba namar ba ka syong suk syong sengain kalong ka bakam kongsan bat kumju ban penjeri de ka curfew ha ka te ke sinong ka bodon nakaput bat ka jela asam lala ban yas ngo yikisur ni babun kiliang ki pen pau ka jingbam yahap halor ka ni ka jingle jong ka sorkar jela dak jingsu khia halor ka ni nak liang president rangba ka voice of the people party VPP uba arden mila basemoy lami shakmat ban pensngo yu ka ek baudon ban penpau habai dei bat kani kaman hagaji kren uba arden uloong bakalong ka penpang mensim ban yo I ya ka jingsa khnyat ben kin nong shong snong ha ka jala bat ka pensung sik thang kalong bak sarkar ha ka chaka bakan sim ki senjam ban penyo ikin nong shong snong ya ka jingsngan bak jinglai lut bakila ban khet yu so ka jingtre sitom hanrei kalale bam salia uloong ba sngo thu ya ka jingsong sngan ka bakumnu kinyo bat bu jingkli nak sarkar jala bakumnu kin song sngan ha bakim yo ban ot yo ba Kalong gay ba penpang mensim mo bani ya ka jing syak nyat ben ka jong kinong song snong ki jong ya kani kari ka bi bar ka jala ka jing kham tam ki bi ki parado ki prasnam ka jing bat ka ba kham so si thang kalong bani ba ka sarkar ha ka jaka ba kan shim mi ki sen jam mo ban penyo ye kinong song snong ya ka jing sngan ba ka jing lai lut ba ki la ban ket ye kita ki so jing tresh tom jing ki ban ot yo to kubao bala dei kapor bala I nagam ta ka jing em ka jing pan pandap ya ka bam dikila penmi pan ban ya ka hukum ban pensange daga ba penjari ya ka curfew badru daga ba penpau ba ka jing shong suk shong sngan ka kam don kam ban ya kata ka jing ot ka ba ka jong kinong shong shong pi ngimna shu ban smuthu ngimna ban mudur ka rukom perkhat ka bakumnu kidon bano baka khamsuk kata ka jing song snga ban ya kata ka ba ot yo to ko ba ka jingkli ka bami menda ka jing song shan ka bakumnu ki kren kumnu kan sngan ka jing im habatang ya mo ukba bangin lek hot bangin lek ot bangin lek khet ru ngim la shu kani kala pensayongan ya ka jingmut ka chapakhat ka jungi bat ru kumbagalong hi nagalyang ka party bat nagalyang ka junga chimet sngo dei namarata ban pendrem jur ya kani ka sinjam ka baka sarkar kla shim da ka bakhangla ye kini ki briu bat ru habagi I baka sarkar kala khangla ngim I pat bakan don kanu ka jing kular naga sarkar bakan sasiu bai luksan yeki nongrep baro jong kasnong lapangap mo ki ba du ban khetno yu to ukba ubolong nam ta ka jing im ka jungki bat baka sarkar kan sashim ka jing khle ban pandap bam yeki dikinong shong snong ngim I bakan don ka bukum kata te namar kata lese kalong ke ike ke ba sngo pangmet ban I ke ni ke jing e ka baki pai ba ngi tenrong lem ye kata ka jingkit ka bakhya ka jungki hoy ngi sngo tho ngi don ye kata ka mensim tenrei ka long ru ka ba e yengi kum ka party ka e yengi kum ki no ngalam ba ngin la ban le e ka bakum ka ni ka por ka dau hi ka long bangile I ye ki jingja ki badon chiki jaka khapot ka tasnem ngilaya kei ka baja lese ka long ka ba la dangi ngile shakitu ki jaka ki bakibri ki mat ye ka jinge bani kendo kalong tang bangi shulek pentingen ye ki le snolem ye ki lese ka ba nyim snow ba kadon jingmut bangin shu le I mean sim le pentingen le ni le jingo iki lara ka jing e kalong kumju shkunju de na kata ka daw hi ni sat le chiki pa ba ban pen so tho ba ka don kam ka jingkala ka jimi jo ka voice of the people party kalong halor kini ki jing e ki bangi so tho ngima ashu ban le ai tangkum ki MLA lani ki tangkum ka party
mo ban shidon assembly ka don kam bangin yo ya ka bor sincha ba de na kata raw ngi khun do ya bangin yo ya ka bor sincha kanam ba ondang la yo ya ka bor sincha kanum kut tang ka jing le jingo le I mean sim ndai kan don ka jing pintikana ka ba kum kini ki jat jingja ya ki nong shong kam de shu banja le si ko mangala banong ha tin phareng enough is enough ka tul abiang ngalngo kan ayu ya chief minister jing ubaron ka jinge dei ka pajan le si mo ka jinge e ha ba pet apreng jing ubor chief minister jong ka asam bakini kren da ka jing suthu mo ban ailat ye kita ki briu ki jing bakin ot ye kita ki marep ki jong ki tenrei kai ka basongsi kalong ngimi i kata ka seriousness ka jing simkhia jong ka sarkar nang ta ki briu jing ki badon sheki jaka khapot ho ni iru ye ka jing kam ka jong deputy chief minister haki khendiat sngi khendiat tayo blale buang ba kadon ka jing songsop kumnung yen ong ba kadon ka jing songsop la ki briu tang bakin khet ye ki marep ka jing ki bani ot yo kubao jong ki baki kila rep kila tristom kila jaws app mo kila dai ban pin sitom ban lut kapisa ka tengka ban pinbiang ka barep kimyo shu manta watang bakin khet yo marep jong ki ta kalong ga iki ki jing ja shisha ka ba kata ye ka jing ka jup hat ka jing re ha ka ju ko por ka don ka jing kotlat nagaleng ka jing ngin le ayo ngim don da wi pa kalin ti bangin le ngim don da wi pa kalat ka bangin le bat le se ka jinglong briu la da ni lech shikini ki jaka tang ban chu I mean sim bat pinken kam smobiang kawan ka jing dom kawan ka jing pitar tingim ko apat bakan mo ba la da ni lech shiki tu kisnong gi thau bakan nong tangkum ka jingle ban pen shit yi nong song snong klem dala ban ai jinge da yaki namar ngala kren yi gani ha ba ki briu ki bana border ki wan ban yi kendo ban karpat yang ikum ka voice of the people party banginum ki ba bangin yarap ngakli ka wi ka jingkli ki ong phikwa bangin yarap kumno yepi yatho yang kumno phikwa bangin yarap yepi banginwan shaka shnong go jongphi manla ka banai nginum la banon ai jingera banon I mean sim yepi bala ringiwan tang shisin yo kala ban bu ka jinge yepi namara bangi ngi wan ban hiar nang ni shaka shnong go jongphi kita iki bedon shaka ta kaliang asam kipet perman mo o lawan hiar kibriu shaka ni gishnong ban I mean sim bat ka pelong kita i bekinang shlur ban peni kam persha bat harengkat ka jingeda ka jing kershan juga sarkar asam ki bekin le kumta kat ba mangi pat ngilong le singila kalalong tang kinong le penshit klemla ban ai jingira bat baka sarkar jingiru kam le ye ke ta bakut munu bashem shitom munu bashem jinjar kidi kitu nginong song snong ngakreni kini namar ngala ya lenti bat nga sotho ba ka jingle jingo ga jingi ke jingli amin simji kanum position shno lemda ka sarkar ka shimmi ka sinjam ka bari ban shim te dehdin kata ka jinge slo baki ni kinong song ki sotho ba lemda ngi don ka bor ban le ka e than tana kata daw teng teng pi kini ki khindia si mo ngi klempat kren than ni kani ka kam namar ba ka jing sotho jingi ni la so that ya se kum ki briu bangin shu kren shi kren ban shu I statement ban shu pen rem ban shu pen snow ban I mean sim ki ngim snow bakata ngim snow hon shu tang ha kata ka jinglong i kwa ban ino ba ki jinge ki ban jaka khapot ki briu ki basong shi jaka khapot ki deban yo ai ka jingshkan kata ka ba ngadon ban pen snow ha ka ni kapor habide kathi ka jaka gamde ka jaka ru ba ongmai ka japut ne kini put ne kathi ka jaka ka bongi sungthu ka tipe ka popot jing pet jing char jong ka dis konsen na po jante hal tak tu konsen hatup ka ai pi yang ni pat halolo ka dikade na daw ka sarkar kam dan ka jite lang ba ka dis konsen ban tip ba kathi ka jaka ka di jong ka jalam me gale phi hangni ngi i ya ka jing plot jong ka GHADC laini jong kita kinongelam jong ka EC mo kabare hi ka party ka basin char ya ka sarkar jala ka jing bamdon ka jing ki ka jing kitkli ka jing lesi kumbak pau ngila banong bakamdon ka jing trilang bat ka sarkar jala tenri kata kanum de ka daw tenrahi kalong ba ki briu ki badon ka sarkar la kalong ki emily jong kani ka sarkar bat ki MDC jong ka EC ke bedon po JHADC kimdan ni ken ke jingkit clear la da kidon ke jingkit clear kila dei ban pin i ki kam mo
ka JHDC ke EC jong ke NPP hapo JHDC kaladi ban ong ya ka sarkar jela ngidon kam ban le tinge namar kini kila wan tur sho put usamu ji hande ya bakam don ka jing kli kanumi ka bakum kata ka jing sngo ye ki pai ba nong shong snong te de namar kata ka tao nginong kumno kum ka party pi habangila bakla kadi ka bangi haban mat teladeng hi ki pai ba ngila ai kata ka jing kershan ye kini ki party ban sinshar nadu menungila perta nadu kisnem arajar khat lain ngila sedang kata ka political movement hagwedi bu put usam tendre yang bakut ladam di baka mi saka BPP menta baladam di bak sakani ke jing smuthu akani ke kenti ke bamata kapani beki pai ba ke jing ngi ot tendre ka por bengi bot ngi bot ikita ki ki parti ke bale benyi ngi bot ikita ki parti ki ba ngi te kani ke ke por beki pai ba ken mau ba umdan da koi pa umdan seng balang umdan seng san perthai bala bani rap yaki laj la ka sarkar ba de ka taru ka bangi ngi kwa banong ki pai ba aila ya ka voice of the people party ba kan sinshar ya ka jalana du usnam arjar apra bat phinsa i kumnu kum kita ki nonglam bat ya kata ka jinge kli ka bangi don nakamta ban weng ya ki jinge jong ki pai ba nong shong ha ki jaka khapo na thai ka ta ka long ka jingkli ka bo pai ba mo wat uriu madan usung thu shai ba ka daw ba hi ka ba pelong kalong ba kita ki briu ki bron ka bor ban sinchar kim don ka jinge kli na ta ka jai ben riu bat ki shukwa pat lesi ban pen i shaka perthai ba ki e barok ki long ki ba bit ki ba biang ka jala ka don apre ki shong suk kam don ka jinge khi mo ka yai be kata ka law and order situation ko mo katin paring kamdon ka jala ka peaceful tena kata ban khangla ye ko nugo jeki ka bala ban wan ra ye ka dur ka dar ka bab itna ye ka jala ngiji ibon sen baka sarkar jala ka jupanon kam da ka bor pulit mo ban khangla ban crush ye ki bakum kita kani ka di baro tan ki kam arsap juga sarkar ban pen pau sha ka perthai lese wat shakari India ba pe nim don jeki mo ki jeki kimbe ki jeki ki ba lese ke bala ban kata ai shong suk shong san namar ba ka sarkar jala ka biang ha ka jing trikam ten ringan ong ipi nanong ipi kani ka por ka bamata ngi kom ka party ngi smuthu ngi la ringi kwa banwan ra ia ka jeki ka bajur kom bagalong ha kiwi kiri cakap perthai ten rei kom kin nong lam ki barang ki jing kli ngim kwa bakata pat kanong ka kabu ya ka sarkar mo ban pen bot nam ya ka party ban pen suthu bakala yu pai ba bale se bangi ngi kwa ban pen mi ya ki jing snam leni ban pen mi ya ki jeki ki bajur tingi e menta hau pai ba bon suthu baka voice of the people party ka ap ya ka ta por bagi pai bakin smuthu bakin kut jumut nadu mentah bat ngin hab ban sha shitom namar kam don da koi pakhala ka bangila ban le laj lo ki jingi ki bala ringi don kam ban mi perthai ki ba ndon shu da koi kala mo bangin le kata kalong da koi pak benta no ya menta ki pai ba ki di masuthu menu bolong ka daw ya kini ki jingi bat belingi i kini ki jingle arsap jong ka sarkar kari tang bakin persang ban syukur ban pinthami ya ka sarkar India ban pinthami ya ki weipat bakam don kanu ka jinge ha ka jala ka ju dak ba pen pauru ba ki jingja gi belaja khapot kim sim la pen thia ya ka sarkar ulo ong ba wala umla ban khmi lenti ban pendep no ya ka jinge pen baik pot henry ka sarkar ka dei ban pen tikna ba ki nong snong ki ba shong khapot kin yo ya ka jeda bat kin la ban trei khlam kanu ka jinge ngala jukren bon sin ya kani kamat ka jingi pat ba bat wat hapo assembly bat ngakan mau men bangarang long UMLA ngala sedang haka stem ke beningkong ngala sedang ya kata ka political movement ka bamut ba kadi stang da ka bor sinshar mo jong ka sarkar ka bala banwan ra ya kani ka jing shong shngan jong ginong shong shnong
Nilamat ya ke jingja syak peniap hapo langpi. Nilamat ya ke tu ke jingja syak peniap po mokro. Tendri ke basusi kalau bakani ki jingyap jung ki beri ki jing kim sim lalong ka jing maham lani ke jing pen kedit thia ya ki beri ki beran hara sarkar. Ngala jukren ya kini bahoj le si ngim community bala ban pendep no ya kita ke jing pen beit pot. Tendri dei ban pen dikena bagi beri ki jing ki besong ki jaka kapot kinyo ya ke jing singai. Kinyo ya ke jing ada. Bat bakila ban trei klem gunu ke jing iki kam ke bagi kitre ban shim me ka sin jam banong ban wanra ban pen bana da ka curfew leni ban penjeri ya ka curfew ban khang ya ki nong song snong ban ngi keni kanam kta tang ya kita ki nong ot ka ba leni ki bari ban ot ka ba wei balam penjeri curfew kala ban kta wadi ki samla puli ki beran sikitu ki jaka kini ki por exams kadon ke jing tak ke bakrau te ke jing le hi jing ka sarkar ka pin ye ke jing bam sunyo ye ki bri ke jing ka jing bam khen briu ye ki briu ki besong shi ki jaka nong kondong bat ba ka jing tep dam juki kalayak ha ka bidi bat ki pat ba nong shong shong la pi ong juga karbi autonomous district council ne Piong ya ka sarkar jala Assam bro ko hi ka dei na mar baki I bang ide ka jala ka batlot kanili kalanang penpau perthei shu kalanang I mean sim shu iki banang ni sfal ikinang khamshulur namar baki I ba ka sarkar jala Meghalaya mo tadi ka jam kabanut wat ban pen bana curfew ya laki jengki briu kat haduk bikin duno ban liket yau kuba ujungki nak tak jengim ke jengki habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya